Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ki head officer ke Central Bureau of Investigation na Ganong Ba Delhi kilawan yuk jat Hanong Ba Shillong haga kendai terik urumpang arajar khat kendai ha office ke CBI kabadan Hanong Ba Shillong bantokit benia bin pabin yau police commissioner jongka Kolkata Rajiv Kumar haga bayadei bat ka bamsap jongka Saradha Chit Fund kat kum ka thammei khubor balayot lum layathu ba ka CBI ka lapanlong ya ka jing tokit persya yau niu he polit ka Kolkata halor ka jing dan benta jong u ban khli ya ka special investigation team ban tokit halor ka bamsap Saradha Chit Fund jong usnem arjar khat lai arjar khat saw ha ka balakenno ba udai ubadon khti ban punjulor ya ki kat to kani ki sakhi satar ki bayadei bat ka jing don khti jong u chairman ban managing director ka Saradha group u Sudipto Sen ha ka bamsap Saradha Chit Fund Kathamai khubor kalai thu shushu baki head officer ka CBI na Delhi kilapan khre hadu arspatli ai ki jingkali ban tokit bania yauniu he pulit uba yo bha ka jingshania bar ubadon ka jingidei ka bajan bat ka menteri rangba jong jela West Bengal ka Mamata Banerjee ka jing tokit yauniu he pulit ka Kolkata kala sedang nadu ka por khatway beje men step bat ka dang yai beteng wat hadu ka por lai beje no phaisngi bala plat ya kani ka khubor la sakhiru ya gilat pathai khubor ki bon na ka jela West Bengal ban na ki wei pat ki jela jong kari India ban lum ya ka jingja ki ba mi na kani ka jing tokit yauniu he pulit ka Kolkata halor kani ka bamsap Saradha Chit Fund जेते दाओ प्लीज चलने दीजिए जेते दाओ हो गया ना विजुअल्स हो गया जाने दो छोड़ देना आ जाओ